Karo water supply at your doorstep. Kibadon kamu hanong po. Pun hakine kinombar. Pranyo kendai sau, pranot nyo not prapra, but pranyo sau not nriu nyo lai. MLA ka jirang constituency uba sostena sotun ulalom kerki ia kinong yalam jong kisnong baper ha jirang constituency ki bakentup ia kinong yalam niam ki pastor ki phadar ki temen basan ha ka jinge don rangkat ru MDC kathany bat BDO ka umling CNRD block kane ka jing yalang ka long shibanta ban ya merjing mot shapang kumno ban la ban ai jing rap kerki ia ki pajba ka constituency halor ka jing sha kata jong ka pakhang shnong ka ban yada na ka klam COVID-19 kane ka jing ya merjing mot kalawan ra ru ka jing kermen ki pajba ka thany namar la ru ban thong ya ka relief committee ka ban long shibanta ban ai jing rap kerki ya ki to ki long yeng ki badon kam ki jing rap namar ha kane ka nems nu bun na ki la du no ya ka balla ka sngi bat ya ka bam ka sa na ka liang MLA ulapan mangro arpsan lak tangka na ka MLA scheme ban yarap kerki ya kay pajba ka thany harangkar ro ka jingno asnyang lem kibriu ka basubon mansim te hagne sngi ilayo ya ka jingelong ya belum pelanglang hagne ka por ringkat ka jingedon lang i MDC iba Victorani nangta ki pastor na ki balang ki per nangta ki father na ki Boro Atlik Parish jong ka Kadhor bat ka Bonihat Parish nangta ki temen basan ki bedon lang na ki than cha Western Ripoy bat na kenika area na Bonihat nangta ki Rangba Shnong ki Soda Shnong nangta ki Nongelam haki seng ki per nangta ki Nongkit Kam ki ki Bashim ya kelingkor ban pej ban mi nang ta ki pajba nangta ka jingodon lang ki BDO jong ka umling bat jong ka jirang block ni pen pau hangni da ka mensim ka ba sokhia ha ka bidei ba kanik jingja ha ka jinglong ki jingman ka bala wanja hadin na ka balaja na ka lockdown ka bala pen bana da ka sarkar India bat ngilei ba ki pajba kilai kendu sibun ki jinge bat na kaliang jonga kum emily nga kentu ki pajba baro ba ngidei ban burom ya ka an ya ka declaration ka ba prime minister ula penbana bat ngidei ban long barbor ki ba pikir yelade ka social distance kata ka ba baro ka sarkar nadu sarkar kme ka sarkar jong state ka jongi ngila penbana ngila ai ka awareness sikipaj ba ngidei ban distance na uwe sha uwe pat kenang ba uneu kenyang jengpang unumyo bandrung haka wei ka mensim jong kibriu ki badon hakene ka thany bat kalong ka ka ba sngosi ba ngios ngowi ka kubor ka ba menen baladon ka jingja haka ba hasam kilanang kiu kita kinong kitang pang kibayo nu kenyang jengpang bat kalabu ka jinge hakene ki border areas tengah karpat ki rangba snong baro ki badon hakene ki thany border ba ngidei ban pikir ki rangba snong baro ki deban simkia ba ki deban pikir ban yada ya ki pajba ki badon haki snong ki ba per ki deban khanglat ya ka jingwan rung jong ki briu ki bam itu se ki snong ki thau bat ha ki ne ka sngi ngila yo ban pelong ki meeting ding ba ka jingker khu ling ba ki jingwai jong ki father ba pastor ba ka jingidon lang i MDC ngila yo ban form ya ka committee bat ling ba document sim ka ba sokya ngila ya rai but ka decision ka ba ka ba mangi ngila sim but ngila sim ya karai ban form ban bu ya ka committee kata ka committee ka de ka relief committee ban pej ya ka jinge jong ki paj ba kham tam ya uduk usuk ubaladu ya ka bam ka di hagane ka por ka ba menta ka balaja hagane ka lockdown tingi kerpat ya baro ki paj ba bakin ay ka jinge trelang bat kirang ba snong kin ay ka jinge trelang bat kinong yalam niam badu MLA badu MDC ba mangi ngin rat ding khong ye kini ki jinge baro te ay ka jinge trelang bat ka sarkar haka ba nakaliang jungpi pinhaban kongu ban ne ban shong halaying but nakaliang kanika committee ngin pek ngin kmi ya ka jingdon kam ka jungki paj ba tenga karpat ikitu ki longyeng ki ba khamdon khamem ba maki
ken ailat shua ya kitu ki longyeng ki bamyo shu e ka bam ka haba ki bamyo she ka bam bandi tingi kerpat ya kitu ki longyeng ki bakham don gomem bakin ailat shu e ki tena kaliang ka committee ngilai rai ba nginsim ya kata ka census kita ki brio ki baduk sisa ba nginirap shu e ki tingi don kita ki well wishes but ki bangam kwa ban penpau keteng hane but yo dang don susu ki weipat ki well wishes ki ba kwa ban yasno tilang bat kene ka committee ban yarap ya ki pajba ha kene ka konsulsi ka jungi bakin aya ka ti ka dang ka ti ka mon ka jungi bakin yarap da kinu ki mar ba madi ban yo ban penpoi sa kene ki longyeng ki baduk ki baladon kam sisai kene ka jingarap te ka penpau ru e ka jung sokmen ha kene ka por ka sarkar ka bala simkia ban ailat ya ki MLA ban pendon kam arpusan lak ban thiet ya ki ter ki jingdon kam nakabenta itu ki longyeng ki bala syakta hakene ka lockdown